ngap den sobai pi ke parlo ke bistanar ban sngap yakre ka khubor hakre channel hadu chpau hajar san klur haka chisni duhnong mukesh ambani kanai ka jingkla hakaleng ka pisa tingka kamshom la long tang haki katto ka nengut kaspa jongki arngut ki klur tingka kalanang herbai unong seng jongka meta umak Zuckerberg bat u Bill Gates unong seng jongka Microsoft ru kilamat yaka jingdunong kabalong lai point live khandai billions US dollar but iwe point khandai billion US dollar u Mukesh Ambani ubre chairman jongka Reliance Industries hakabula don hakadan kap khatwei hakathup jongka Bloomberg billionaire index lane ku uta ubre bahes patam hakaprthai katba kasi kadang sep hakajanmit jongka si thoding ka jingkerhu jongka jingbom tikna kalap thai hakaprthai pisa tingka ki klur tingka kiba menshua ki ikumba kimla ban kata ki peit lengo kat bakaspa jongki kanang her napdeng ki bala shakta bha ki dei Mukesh Ambani bat butam andani jongkari India hi ka jingdonong jongki baro kawe kalakot daki phau hajar klur tingka kabala penlong ikin nongbai tingka bat ki nong peit bne ban yakun bat banwat yaki chuba katkum ka jingkin jingdia jongka Bloomberg billionaires index Jeff Bezos unong seng jongka Amazon ulakit yaka jingkit kabakhya jongka ne ka jingherdor hakabula dunong hadu khatsan point arklur tingka hakasni thoding ka jingdunong yakaspa kamshom la plat yaki weipat u Elon Musk ubadai ubriu bariu spa tam hakaprthai ulayo i bakaspa jongu kala her dan ru point san billion US dollar kadba Bernard Arnold u billionaire na Fran ubadai chairman jongka LVMH ulamat yaka jingherdor kabalong iwe point billion US dollar ka nongle kamsniu kabakong sanne halendet jongka ne ka jingbin misnam hakaleng ka pisa tingka kadai ka jingtri kam jongka yo perthai kabala pendu jingkermen kabala penmi daki jingtip kibatlot jongka jingbom don kam manla ka tayew na US ka Nasdaq chispa index kala her da 0.1% kabala penlong ya ka Amazon ban her sha 0.5% kanai ka jinghar dor jongki share kala pen kala bai shaka jingher kabakrau haka spa jongu Bezos kaba menta kala kot shaka chispa khandai billion US dollar ka Bloomberg kaya tu baka jingdunong jongu Bezos naki share jongka Amazon kadai shibenta jongka jinglong kaba khamhe mentau snam namar bola penhap yaki share ki beshongdor kumba 0.1 billion US dollar haki nyosngi khai ha ubnai February u Mukesh Ambani ubre Sharman jongka Reliance Industries bat ubadon hakardan bakhatwei haka jingkin jingdia jongki billionaires index jongka Bloomberg ru umshomla light nakane ula saki yaka jingher kaspa jongu kabakot shaka iwe point billion US dollar kabala penduna yaka spa jongu shaka chispa khatlai billion US dollar hadin jongu Mukesh Ambani u chairman jongka Adani Group u Gutam Adani ubadon hakardan kabakhatar uluyo i bakaspa jongu kala her da iwe point billion US dollar bat ka jingdon jongu kala poi shaka chispa billion US dollar kane ka jingkla hakaleng ka pisa tingka kamshom lalong tang haki katto ka ningut kaspa jongki arngut ki klus tingka kala nang herbai unong seng jongka Meta Mark Zuckerberg bat unong seng jongka Microsoft u Bill Gates ru kilamat yaka jingdunong kabalong live khandai billion US dollar bat iwe point khandai billion US dollar ka jingkla jongka yau ka pen i yaka jingseu khya ka bakhamhe jongki nongbai tingka khamtame hakleng ki jingmilinti ka jingmentoi ka ba he na ka jingstat thamai A1 bat ka jingting yaka jingpen le jingmut palat jongka yau kane ka jingseu ka pen i ka jingher ka bajur jongki share jongka Amazon kaba penken mau ya ke jing jongki company ha ubnai risau jong snam arja arpuar haba kala pen banai ka jingteng ya ka jing baiting ka bahe haka A1 wat haka dor jongka jingmentoi ka balko te parlok tang kini ki khubor ngangai be phila seutu gin sai kendu ha koi pat ka video khuplei shibul